Ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi ki hynmen ki para kiba peit ïa kane ka channel jong ngi. Ngi ai khublei ïa phi ïa kane ka janmiet. Shuwa ba ngin sdang ïa kane ka Mass Bakhuid, lashai ka sla tlai kan long ha ka por 9 baje ha ka ktien English. Kito kiba kwah ban kut lang ïa kane ka jingleh niam, phi lah ban phah ïa ka jingthmu jong phi ha shuwa ka 8 baje lashai. Te ha kane ka janmiet ruh ngi don shibun ki jingthmu kiba ma phi iwei pa iwei phi lah phah lyngba ki SMS, lyngba ki Facebook, bad ruh katto katne ngut na ka WhatsApp. Te hangne ngin pule ïa kine ki jingthmu ha shuwa ba ngin sdang ïa kane ka Mass Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Shisha Mary Kharwanlang. Ngi duwai na ka bynta i meiduh jong i Zoya Jerne ba dap shisnem ka jingkhlad jong i. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Evangelina Kharkongor bad ki hynmen ki para kiba ïing sem baroh kin don borabor hapdeng ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Bibiana Pakma, i Ivorin Kharmalki, i Pyrtuh Venan. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Michael Mynsong, na ka bynta ka jingthmu jong phi Hashah Rofi, na ka bynta ka jingthmu jong phi James Majaw, na ka bynta ka jingthmu jong phi K Nongspung, na ka bynta ka jingthmu jong phi Stores L Sangriang, khamtam eh na ka bynta ka ïing ka sem jong phi, ki khun ki kti baroh kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Pynsuk Langki. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Mark Warjri, khamtam na ka bynta i Felista Warjri ba don hapdeng ka jingshitom. Ko Trai, ai noh ïa i ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Reston Dkhar ba in ïoh ïa ka jingïathaid bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Michael Mynsong. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Mary Marbaniang. Na ka bynta ka jingthmu jong phi Euphrasia Khriim Basan, bad ruh na ka bynta i Bah Venantius Lyngdoh ba in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta jong phi Joe Pyngrope, na ka bynta ka jingthmu jong phi Stores L Sangriang, na ka bynta ka jingthmu jong phi Elaf Marba, na ka bynta ka jingthmu jong phi Luigi Na Lalu, na ka bynta ka jingthmu jong phi Wanpynhun L Mawphlang, kumjuh ruh na ka bynta u Ebok Lyngdoh Mawphlang ba in ïoh ïa ka jingkoit. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Rido Sutunga. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi P Ju Nongkynrih, khamtam na ka bynta i mei i pa jong phi. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi R K Shabong, na ka bynta ka ïing ka sem jong phi bad ka jingthmu jong phi, khamtam eh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Bah Simon Pde. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Langthei Marbaniang, kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Bibiana Marboh bad i Bah Eklash Pamshong bad ki khun ki kti baroh. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Bah Asop James Shadap ba U Blei un ai ïa i ka jingïathaid bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Helson Khongjoh, na ka bynta ka jingthmu jong phi Leo Kshiar, na ka bynta ka jingthmu jong phi Belsi Nongkynrih, na ka bynta ka jingthmu jong phi J J Singh, khamtam eh na ka bynta i Meba Dayaka ba in ïoh noh ïa ka jingkoit. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Joyce Mukhim bad ka ïing ka sem jong phi baroh. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Velking Kharsati. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Relzi Nongrum. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Aquilin Laso bad i Irina Kongsdam. Kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem i Prai Riatam. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah i Streamless Riatam. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Stores L Sangriang. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i L D Trudis Lyngdoh bad i Trina Kharthangmaw ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Kelbarwell Bah Kharkongor, Bilistina Majaw bad ki khun, i Venesius Majaw. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Agnes Nongpsap bad i Banaris Nongpsap ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Senobia K Pala. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Bioda Pathaw. Ngi duwai na ka bynta i Pohlong Patron. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Pynsuklin Riatam. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Mabel Jerwa bad i Bah Patrick Marbaniang. Ngi duwai na ka bynta i Jessica Kharmawlong, iba trei mynta shabar jong ka ri, shapoh USA, shapoh Miami, ba in ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ko hynmen ko para, ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i J Jerin Sawian ha ka jingdap 11 bnai jong ka jingkhlad jong i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Bah B P M Nadon bad i Bah Stephen Lanong. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Manosha Mawlong bad ki khun ki kti jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Liliona L Nongkynrih bad ki khun. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Liliona L Nongkynrih bad ki khun ki ksiew jong ki, i Bidialin Nongkynrih, Flaviona Nongkynrih, Aliona Nongkynrih, Hiam Kupar Ezekiel Nongkynrih, Saimela I Ezra Nongkynrih, Jerry Mawlong, Edwin Khain, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai na ka bynta i Ïohborlang Syiemiong, iba dap 11 snem mynta ka sngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi ba phi rakhe ïa ka sngi kha jong phi. Phin dap da ka jingsuk jingkmen ha ka jingim jong phi shirta. Ngi duwai na ka bynta i Maria Magdalene Rumnong, ba dei ruh ka sngi kha jong i mynta ka sngi, ba in ïoh barabor ïa ka jingkoit jingkhiah, ba U Blei un ri un da un sumar ïa i. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong ka Rumnong family. Ngi duwai na ka bynta i Cecilia Khongwar, ma i ruh ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Raymond Rai Nongdhar, Dominic Delaine Syiem, Theresia Tre Kharkongor, Irene Kharkongor, Morshon Kharkongor, George Kharkongor, Hilarius Kharkongor, Elius Kharkongor, Gilbertson Kharkongor, Subhas Tapa, Wilander Lamare, Bhanu Chetri, Joseph Nongkhlaw, Lasi Nongrum, Kurimai Nongrum, Reynold Nongrum, Anthony Namsha, ba kin ïoh ïa ka jingïathait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Fernandi Kharmawlong, Afrin Kharmawlong, Dalmeza Kharmawlong, Adonaya Kharmawlong, Delma Kharmawlong, Aviana Kharmawlong, Wenbester Syiemiong, Evelyn Kharmawlong, Aihunlang Kharmawlong, Diamond Kharmawlong, Wanda Shisha Kharmawlong, khamtam eh i Kynjai Nongkhlaw, ba i don mynta ha Bangalore, ba in ïoh jingïada na kane ka jingpang COVID-19. Na ka bynta i Philomena Flora Syiemiong, i Angela Syiemiong ba kin don hapdeng ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta i Aviana Mary Kharmawlong, ba in don, ma i ruh in don hapdeng ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Veronica Lyngdoh bad u Banti Paul Lyngdoh. Ngi duwai na ka bynta ka Juvenita Malngiang bad ka ïing ka sem, Margarita Malngiang bad ka ïing ka sem, Albina Wankhar bad ka ïing ka sem, Brian Fankon bad ka ïing ka sem, Johnny Nongrum bad ka ïing ka sem. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Aquilin Lasso bad i Irina Kongsdam. Kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem jong i Prai Riahtam ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Gregorius Nongdhar ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Haduh na ka bynta ka mynsiem jong i Dorothy Nongdhar, Alphonsius Nongdhar, Sylvester Nongdhar, Ptolemy Nongdhar, Honorius Kharkamni bad i Amabilis Chyrmang. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Jephaustin Lyngdoh ha ka jingdap 10 snem jong i mynta ka sngi. Ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i ha kane ka sngi kha jong i. Ngi duwai ruh na ka bynta i Name Bantei Lyngdoh ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Larry Kupar Jana Nongbet ba in ïoh ïa ka jingïathait bymjukut. Bad ruh na ka bynta i Le Rengki ba U Blei un don ryngkat bad i. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Adriana Mauli bad i Defenicia Kurbah ba kin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Makrin Nongkynrih, i Ramdas bad ïa ka mynsiem jong i Kheljina Mauli ba kin ïoh ïa ka jingïathait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Doktor Elevenstone Synrem, i Kong Adeline Mary Laloo ryngkat bad i khun jong ki ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Kine ki jingthmu kmen kpara ryngkat bad ki jingthmu jong ki shimet shimet, ngin wallam ïa ki sha kane ka Mass bakhuid. Ngi tyrwa ïa ki, ngi kyrpad ïa U Blei ba un ïada ïa ngi, ai ïa ngi ïa jingsumar sukher ba ngin lait na ka pang ka shitom. Na ka bynta kine ki jingthmu baroh, to ngin rah ïa ki sha kane ka Mass bakhuid. Sngewbha ïeng, shim ïa ka jingrwai sdang. 60. A Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad ka jingim jong nga. Ko nongsiewspah, ko nongpynkhiah, to pynkut ïa nga. Jai na me, Trai, nga la sakma. Jai na me, nga nongshang pathar shuh Kynrad. Isynei ïa nga, Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïaid jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don borabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop, khnang ban long kiba la khreh ban leh niam ïa ki jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah sotti, ïa ki angel bad ïa ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Sa shisien jar jar to ngin ïa duwai na ka bynta kito ki jingthmu baroh kiba ngi la pule mynta, mynne, bad ruh ki jingthmu jong ngi shimet shimet. Ngin pynïasoh ïa lade bad U Blei ha kane ka khyllipmat lyngba ka jingduwai jong ka balang. Ko Blei, me uba la pynlong ïa kito baroh kiba la kha thymmai ha U Khrist, ka jaitbynriew ba la jied, bad ka jait lyngdoh ba kynja mynsiem. To ai ha ngi ïa ka mon bad ka bor ban leh ïa kaba me hukum, khnang ba ki paid ïa kiba la khot sha ka jingim bymjukut ki lah ban ïalong kawei ha ka jingngeit jong ki dohnud jong ki, bad ha ka jingïeit kaba paw ha ki kam babha jong ki. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Ka jingpule na ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa. U Trai U Blei u ong kumne: Ngan sa shim ïa ki khun Israel na pdeng ki jaitbynriew sha kiba la leit, bad ngan sa lum lang ïa ki na kylleng sawdong. Nangta ngan sa ïalam biang ïa ki sha ka ri jong ki hi. Bad ngan sa pynlong ïa ki kawei ka jaitbynriew ha ka ri, halor ki lum ka Israel. Bad uwei u syiem un sa long syiem halor jong ki baroh, bad kin ym ïa pait shuh ar jaitbynriew, bad yn ym phiah shuh ïa ki ha ki ar hima. Kin ym pyntngit shuh ïa lade da ki blei thaw jong ki, bad ki riti ba isaid met jong ki, ne da ki pop jong ki. Hynrei ngan sa pyllait ïa ki na ki jingphai lyndet ha kiba ki la hap, bad ngan sa pynkhuid ïa ki. Bad kin sa long ki paid jong nga, bad ngan sa long U Blei jong ki. U shakri jong nga u Dabid un sa long u syiem halor jong ki, bad kin sa don uwei u nongsharai. Kin sa kohnguh ïa ki hukum jong nga, bad kin husiar ban rakhe ïa ki aiñ jong nga. Kin sa shong ha ka ri ha kaba ki kpa tymmen jong phi ki la shong, ka ri ba nga la ai ha u shakri jong nga u Jakob. Ma ki bad ki khun ki kti jong ki, bad ki khun ki ksiew jong ki, kin sa shong junom hangta. Bad u shakri jong nga u Dabid un sa long u syiem jong ki junom. Ngan sa ïateh ka jutang ka jingsuk bad ki, kan sa long ka jutang kaba neh junom bad ki. Bad ngan kyrkhu ïa ki, bad pynroi pynpar ïa ki, Bad ngan buh ïa ka templ jong nga hapdeng jong ki shi junom. Ka jaka shong jong nga kan long bad ki, bad ngan long U Blei jong ki, ki pat kin long ki paid jong nga. Te ki jaitbynriew kin sa tip ba nga U Trai nga pynkyntang ïa u Israel, haba ka templ jong nga kan don hapdeng jong ki shi junom. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka jubab jong phi ka long, U Trai un sa sumar ïa ngi. U Trai un sa sumar ïa ngi. To sngap ïa ka ktien U Trai, phi ki jaitbynriew, bad to pynbna ïa ka ha ki dewlynnong kiba sha jngai. To ong, uta uba la pynsaphriang ïa u Israel, un sa lum lang ïa u, bad un sa sumar ïa u kumba leh u nongsharai ïa la ki langbrot. U Trai un sa sumar ïa ngi. U Trai un sa sumar ïa ngi. Naba U Trai u la siewspah ïa u Jakob, bad u la pyllait im ïa u na ki kti kiba khlaiñ bor palat ïa u. Kin sa ïawan bad kin sa ïarwai jam ha kliar u lum Zion, bad kin sa phuh mat halor ka jingbha jong U Trai. U Trai un sa sumar ïa ngi. U Trai un sa sumar ïa ngi. Hangta ki thei samla kin sa ïakmen ha ka jingshad, bad ki rang samla bad ki tymmen kin sa sngewbha. Ngan sa pynkylla ïa ka jingïam jong ki sha ka jingkmen. Ngan sa pyntngen ïa ki, bad ngan sa ai ha ki da ka jingsngewbha ha ka jaka ka jingsngewsih. U Trai un sa sumar ïa ngi. U Trai un sa sumar ïa ngi. Sngewbha ïeng. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. To ïehnoh ïa ki jingsniew ba phi la leh, u ong U Trai, bad to pynthymmai ïa la ki jingmut bad ki dohnud. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpynbna na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, bun na ki Jiw kiba la leit bad ka Maria, ka para u Lazarus, bad kiba la ïohi ïa kaba u Jisu u la leh, ki la ngeit ha u. Hynrei la don na ki kiba la leit sha ki Pharisi, bad ki la ïathuh ha ki ïa kata kaba u Jisu u la leh. Kumta ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi ki la ïalum ïa ka dorbar bad ki la ong, aïu ngin leh? Namar une u briew u pyni bun ki dak ki shin. Lada ngi shah ba un leh mon ha kane ka rukom, baroh kin ïa ngeit ha u. Bad ki Roman kin wan bad kin pynjot ïa ka jaka bakhuid jong ngi bad ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei uwei na ki, u Kaiaphas, uba la long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ong ha ki, phim ïa tip ei ei ruh em? Phim sngewthuh ba ka myntoi ïa phi ba uwei u briew un ïap na ka bynta u paidbah, bad ba ka jaitbynriew baroh kawei kan ym jot? Um shym la ong ïa kane na lade hi, hynrei ba u long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ïathuh lypa ba u Jisu u dei ban ïap na ka bynta ka jaitbynriew, bad ym tang na ka bynta ka jaitbynriew, hynrei ban lum lang shi kynhun ïa ki khun U Blei kiba la saphriang kylleng. Kumta, naduh kata ka sngi, khit shi khit ki ïasylla ban pynïap noh ïa u. Namar kata u Jisu um shym la leit shuh ha paw hapdeng jong ki Jiw, hynrei u la leit sha kawei ka nongkyndong ba hajan ka ri kynjah, sha ka shnong kaba kyrteng Ephraim, bad u la sah hangta bad ki synran jong u. Ka Paskha jong ki Jiw ka la jan, bad bun ki briew na nongkyndong ki la ïaleit sha Jerusalem hashwa ka Paskha ban pynkhuid ïa lade. Ki la ïawad ïa u Jisu bad ki la ïakren para ma ki katba ki dang ïalum ha ka templ. Phi pyrkhat kumno? Ba un ym wan sha ka jingkhawai Paskha? Ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi ki la pynmih hukum ba lada don mano mano ba tip hangno u don, yn ai jingtip ïa ki, khnang ba kin dup lah ban kem ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ko Khrist. Ha kine ki sngi lada ngi puson bha ïa ki jingpule baroh khamtam na ka Gospel, ka don kawei ka phang kaba paw shynna bha ha ka jingim jong ki Pharisi bad ki Sadusi, bad ruh ïa lehse kane ka paw ruh ha ka jingim jong ngi, namar ngi ruh ngim lait na kane ka jinglong Pharisi, ka jinglong arsap ha ka jingim jong ngi. Nga la ïathuh ruh tharai ïa kane ka jingjia kaba shisha ha u snem ba la dep. Em, ym dei u snem ba la dep, ha u snem ba nga sdang ban shimti kum u director jong kane ka center. Ngi sdang ban thung ki syntiew ha kper. Ha kawei ka janmiet ngi ïohi ba uwei u khynnah, tip wan ei ngim tip, u sdang ban pynjulor ïa kine ki syntiew baroh. Te nga khot ïa ki khynnah hostel jong ngi, ngi kem ïa u. Hadien ba ngi la ïakylli ïa u ngi ong, balei me leh kumne? Balei me pynjot? U ong pynban, namar ngi ngim don syntiew ha ïing. Kane baroh ka dei ka jingbishni, namar ngi ngim lah, ngi ngim don. Ngi bishni noh ïa ka jinglah kiwei, ngi bishni noh ïa ka jingdon jong kiwei. Bad namar kata ka daw, ngi leit shaduh u pud ban pynjulor ïa kiwei, ban pynjulor ïa kito kiba don kiba em, ban pynjulor ïa kito kiba lah kiba ïai. Kata ka dei ka phang kaba ngi ïohsngew ha ka gospel ha kine ki sngi kiba la dep, bad ruh ha ka gospel kaba ngi pule mynta ka sngi. Ki Pharisi, ki Sadusi, kine ki Jiw, ki bishni ïa u Jisu haduh katta katta. Namar u Jisu u long uba lah uba ïai, u pynkoit ïa kiba pang, u pyni ïa kiba matlah, u pynïohsngew ïa kiba kyllut. Ma ki da lade kim lah ban leh ïa kane. Na kata ka daw ki sdang ban bishni. Namar ka jingbha jong u Jisu ka la sdang ban paw. Ki sdang ban bishni. Haba ngi kylli bniah, balei pat ki bishni? Ki bishni namar ma ki kim ïoh ïa kata ka nam ka burom. Baroh shi katta ki paid Israel, ki Jiw, ki ai burom ïa ki, ki mane ïa ki. Hynrei naduh kane ka khyllipmat ïoh lehse u Jisu u la kham paw ban ïa ki. Na kata ka daw ki sdang ban bishni. Ki sdang ban ïasylla ban pynïap ïa u kumba ngi ïohsngew ha ka gospel ba mynta ka sngi. Ki jingleh jingkam jong ki Pharisi, ki Sadusi ka long tang na ka bynta kata, ban ïoh nam ïoh burom. Ki kwah ba ka kyrteng jong ki kan mih ha ka kot khubor. Ki kwah ban paw ha ka television. Ki kwah ban paw ha ka kot magazine. Kata ka dei ka jingthrang, kata ka dei ka jingangnud jong kine ki Pharisi bad ki Sadusi. Na kata ka daw ki leh ki kam ba har rukom, wat ha ka kam pynïap briew, wat ha ka kam klim, bad kumta ter ter. Tang ban mih ka kyrteng, tang ban paw ka kyrteng ha ka kot khubor. Namar kata, haba ka kyrteng jong u Jisu ka paw, haba ka kyrteng jong u Jisu ka sdang ban saphriang ha Jerusalem, ha Samaria, ha Ephraim, kumba ngi ïohsngew ha gospel mynta ka sngi, kim lah ban set ïa kata. Kim lah ban kun ïa kata. Na kata ka daw ki pyrshang ban pynïap ïa u. Kata ka dei kaba ngi ïohsngew na ka gospel ba mynta ka sngi. Ka jingbishni jong kine ki Pharisi, Sadusi, haduh ba ki nud ban pynïap ïa u Jisu ruh. Ka dei ban wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi ruh ko hynmen ko para. Hato ngi ngi pher mo na kine ki Pharisi ki Sadusi? Hato ngi ngim don ka jingbishni? Hato ngi ngim kwah ba ka kyrteng ka nam jong ngi kan paw ha ki kot khubor, ha ki television, ha ki social media, ha ka Facebook, bad kumta ter ter. Hato ngim don kum kata ka jingangnud, hato ngim don kum kata ka jingthrang? Ngi don, namar ngi ruh ngi long ki briew kiba dap da ka jingbishni. Ngim lah ban ïohi ïa ka jingleh bha jong kiwei. Ngim lah ban set ïa ki shkor ban ïohsngew ïa ka jingleh sbun jong kiwei. Kane ka dei ka jinglong kaba sniew. Ka dei ka jinglong arsap. Ka dei ka jinglong jong ki Pharisi. Ka dei ka jinglong jong ki Sadusi. Ym ka jinglong jong u Jisu. Ka jinglong jong u Jisu ka long, u long uba sbun, u leh ïa kaba bha. Ym na ka bynta ka nam ka burom jong u, hynrei na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang. Te nga tharai ka dei kata ruh kaba u Jisu u khot u wer ïa nga bad ïa phi. Katba naduh lashai ngin rung ha ka taïew kaba khuid kaba kyntang, u Jisu u khot u wer ïa nga bad ïa phi ba ngin pynshitom ïa lade, ngin pynïap ïa kata ka jingbishni jong ngi, bad ngin sa mihpat da ka jingsbun, da ka jingbha, na ka bynta ka imlang ka sahlang. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ka jingtyrwa ka nambar 377. 377. Katba nga long, katba nga leh, katba nga don, nga wan aiti ha me ko Trai. Katba nga thrang, katba nga pan, katba nga ïeit, nga wan aiti ha me ko Trai. Ïeng bad pynkyntang ko Kpa ïa ki jingaiti. Pynkyntang ki khun ba khmih sha me mynta ka sngi. Katba ngi long, katba ngi don, ïeng ti bad pynjanai ko Blei ko Kpa jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai un pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang jong u baroh kawei. To ai ba ki jingai sngewbha jong ka jingshah jingit jong ngi kin long kiba pynsngewbha ïa me ko Trai, ngi kyrpad. Bad da kaba pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, kin pynlong ïa ngi kiba bit dor ïa ka jingaiei jong me, bad kin ïalam ïa ngi sha ka bymjukut ba la kular. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi, ba ha man la ki por bad ki jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingai basbun jong me, ki paid riewngeit man la u snem ki ap khmih lynti ïa ka jingkhawai Paskha da ka jingkmen jong ki dohnud ba la pynkhuid. Bad kumta, da kaba kham shitrhem ha ka jingduwai bad ha ki kam leh isynei, bad da kaba ïoh bynta ha ki jingmaïa da kiba la pynkha thymmai ïa ki, yn ïalam ïa ki sha ka jingpura jong ka jingaiei, ka jinglong khun Blei. Bad kumta, ryngkat bad ki angel bad ki arkhangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi ïa rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana. kongsan ha U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai Hosana sha throne. Trai Hosana khlem kut. Trai Hosana ïa U Blei junom. Ta shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lai ïabam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam lune u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi baroh kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Father John Madur u Diocesan Administrator jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw ïa kito ki hynmen ki para ba ngi la pule ïa ka kyrteng jong ki mynne, ki shakri jong me kiba me la khot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki kiba la long kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Don Bosco bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait borabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don borabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba hok men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong ïa ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kumne ngim ïoh lad ban pdiang ïa u Jisu ha ka mynsiem jong ngi. To ngin ïai khot ïa u ha ka mynsiem jong ngi da kaba duwai ïa ka jingduwai ka Communion Mynsiem na ka lynti bneng ka sla 168. To ngin ïa duwai lang. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud bad nga pynïasoi lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. Shim ka nambar 221. 221. Mynsiem jong u Khrist, to pynkhuid pat ïa nga. Met u Khrist, to pynim ïa nga. Um batuid na ka krung u Khrist, to sait ïa nga. Snam u Khrist, pyndep ïa nga. Ko jingshah lehbeiñ, to pynkhlaiñ. babha to shahshkor ïa nga. Hapoh ki jingmong jong me Trai ai ngan ri, wat sha ngan khlad noh na me. U nongshun u bymman u long to da ïa nga, ha tmier ïap to khot ïa nga. Ba ngan wan sha me lem ki riewkhuid jong me, ban ïaroh tang ïa me junom. Ha khmih ko Jisu uba bha ba thiang tam, nga dem ngun ha khmat jong me. Da jingthrang ba shitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga ïa duwai kyrpad ïa me. Ba men shon jingsngew ha dohnud jah jong nga, ka jingngeit jingkyrmen jingïeit. To shon jingkhuslai ba shisha ïa ka pop bad ka mon skhem ban leh bha noh. Katba nga ïai puson jingmong kordor jong me, Blai ïathuh lypa da me. Ki la sam ki kti bad ki kjat ki jong nga, ki la ñiew shkir jong nga baroh. Ngin ong lang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad rit ïa me ko Kynrad ko Trai jong ngi. Kumba me bsa ïa ngi da ka jingbam jong ka met bad ka snam bakhuid tam jong u Khun jong me, kumta ruh to pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ha ka jinglong Blei jong u, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi bad ïa ka jingthmu babha jong phi baroh. U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. To ïaleit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka nambar 241. 241. Nga bud ban burom ïa ka kmie U Jisu, ka kmie babha tam kaba ïoh jingkyrkhu. Ïa ka U Blei hi u ibit ban jied kmie, ban kha ïa u Khun ba marwei jong u hi. Nga dei ban burom ïa ka kmie U Jisu, kat ka da shisha ban dang shem ym shem shuh. Na bun ki kynthei kiba hok bad sohti, la biang tang ma ka ba kan kha ïa U Blei hi. Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam Jisu, to isynei ïa ngi. Ko John Bosco Bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ka nongïarap jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.